Haka setiap perngap jong ka sitrik mentau benda jemang arjara pusan, haka por lai beje AA, ki pulit jong ka patrak ma police station, ki layok kami ki laingun, ki nong tu umpnyang na ki mobile tawar, ya ki bala itu kum rifar marsing na mau tari thayang, urabren lani, bat urishat salyang, ki badai ki nong snong jong ka snong umkrai. Kini ki nong tu ki la pandon kam ya kamaruti kar kabadon yaw nomor ML10D, Arpra San Kendai. Kajing satu umpnyang na ki mobile tawar ka jujia na kapor sa kapor hakane kathany. Kumta kalapan long ki nong snong jong kane kathany ban pek ngor. Day da kajing start bat kajing irap jong ka teknologi jong ka juk ka bamenta, kabalapan la ban yok kem ya kita ki nong tu. Ki kamera ki balabu haki mobile tawar, ki la signal sa office jong ki company, bat na kaliang ka office kala ai kajing tip sa ki nong snong jong kathany patar kma. Ki bala ai jing tip ru kloi sa ki pulit jong ka patar kma police station, kabalapan la yaki banyok kemno hagatehi kami. Katkum kajing tip belayok lum, kini kinong tu kilatu ya kampanyang diesel, na kitawar ki badan ha paham syuru jong ka Jio company, utawar Airtel badan ha karbai, bat utawar jong ka Jio company, badan ha palangem, ki bahap hapo kahima jirang. Kampanyang belayok korup na kini kinong tu kalong kumbalai spa litar AA.